laingon. Không thì cần vừa chạy ra thằng nó còn Ki kun junga baro kila he lut. Te kila ya sahi parakun. Ki kun junga ki don laingon. Te ka wei kala yo lok la yo kun. Te saar ngudang don ki basyongin te ki pe ya kadukan jongi. atau bisa itu nih ke free belum suruhkan ya. Habaya kran bat kata ngapat pau ka jins susi na kaliang ki kun ki jonga ki don ka jins susi habang ami na ying ki kun jonga ki yam ki ong ba mei ngim snola ban pej ya ka kami lada tipin de sha ngan ni kun ya bam hayeng te na kaliang jongi long ngim snola ban pej na kaliang jongi para ki jonga na kaliang jongi mei jonga baro ki bayeng sen jonga bangashim ya kene ke isu kiyam kia susi hendrei ngaong ka ka babatam ngan le na ka bantau pai ba ka banga ngala ngan persyang ngaong betang kata oi to ko ble subun ka jingkit bok ket riang ka jong phi na ka banta ka jing dawa ka jonga na ka banta ka hok jong pai ba ubabun balang dei tang na ka than ka dong ka jongi hendrei na kwa ba hang ne ka ne ka isu ka banga ngami sakhat ka long ban kersutia ya ka sorkar MD itu na kabenta bakam don syu karoy kapar hapo ka jela ka bai ke jongi na kata kadaw nga ngayeng hangne ngayeng bek na kabenta baro ka jela hibaro ka wei ba ka sorkar ka dei ban pej lem na kabenta ka jingdan kam jongi kum ki paj ba kum ya ki surok ki umbam umdi kata ka dei ke jingkwa ka jonga na kabenta ka bah ka miat na kabenta ka jingmentoi lanjung paj ba na kata kadaw hibap nong ya nga bangan sim ya kan ya ka sim jamban wan chat ngan hangnya